Hari kepuangi wan biak sepi, naga banta ke jing pusan ke mamala katiyo. Mementang ini kami, nai pastor Elmun Suram, ya kaba in warah hangi ya ke jing perkat, sepang ke jing kermen, kaba im. Percua kita, ini ya snok tilang bermani utruaning bagi jing ruai, bar ha ke jing kupor, ini yoru ya ke jing duai. Ladangin pai haka jingim jungi haka ne kepertai barok ki brio ki don lakajong kajong ke jingkerman haka jingim lagalong haka liang jingie ngidon ya ke jingkerman ba ino lane kino ke bangingi ye ki ru kin ye yangi lagalong haka liang jing lakai ki sport baper kino ki player ki balak kai ba ki don ni ke jingkerman ban yo ya ke jingjong lagalong ru hagaliang kapule kadangle kino ki kana school ki bla tristom ki bla thoba ki exam ki jonki ki don ne ki jingkerman ban yo ya ki jingjom kana ki jingkerman kalong ka badan kam ka ba mentoy bat ka ba walang sutu bangi em ha ka pertai ka balong tang steng poru ka ba mat shibun ki jingela ki ding penkyang ki jinjar ki jingstom ki jing kuslai kiba pelongi teng wat bandu mensimru bat bandu jingkerman ru u Petros hakashti ke benengkong jongu utho saki kristan neki bangai kiba mat ke jinjar ke jing sha leben ke jing sha penstom ben ke jing sha kantai ben ke jing stom wat ban sha penyap ru tang namar ke jinge ke jangki how kres jisu utho ke shiti ban aimen siam ban pensiluriki bakin yang skam bakin riku ilade wara pedang ki jinjar ki bakrau kini kristan ki haban yai wir ban per wir kum ki pilgrim ban wat ke jaka besengain ban light na ke jinjar ke bakila ban chongsa ke jingem jungi ru kum ki kristan hakane ke pertai ngilong kum ki pilgrim kinong yai wir ki bangi wat ya ke jaka shongna hoi yang sutu maka pertai kam de ke jaka shong ne ke jangi kadai tang shipor henry ni don pat ke jingkerman paulai open kra ya ke jaka shong ne ke belong jiunom la jiunom lambat o kumta hak si benekong jong Petros kalong benekong kal ka benekong teter ka ong kumne u Petros apostol Jesus Christ haki sochnong jang jing penwir Apantos, Galatia, Kapadokia, Asia, Bitania, Kibalajit, Kabakum ke jing tilpa, ublai ukpa, haka jing penkui, umensiam, ya ke jing kongo, pada ke jing sunlik ke snam Jesus Christ, ka jing happy, baka jing su,
tu kin nang roy ka jingkar khu yo blai ba yo kupa Jesus Christ bo try jungi bakat kum gijing isnai ka ba kraw jungu ula pen ka arsi nyangi sya ka jingkar man ka bayam da ka jing mi pat u Jesus Christ na ki bayam sya ka jing yo kanti ka bamput ba ka bambit ngit ba ka bam sap no ya ka bla ri haki benang knang yepi ya ki bala sumar da ka bor ublai da ka jingai knang ya ka jing penem ya ka bla kre pan pen pau haka ya ka ba khadu haka ba pia ngok men lamanta khndiat bor la da don kam la pasusi ya piru haki ba buon jan ki jing tanjo knang ba ka ta ga ba prang ya ka jingai jongpi ka ba kham kodor ya ka siar ka ba jotno la prang ru ya ka daga ding on ya shem ya ka haka jiro bat ka buram bat ka jinglong buram haka jingpan pau u Jesus Christ kini kentien ki jong apostol Petrus ki bo tho nagam ta ki ne ki bangai ki Kristan ki basha ya ka jinjar bat ka jistam bat ai men simpat ne ki ba kum ki bangai ki don ya ka jingai ba ka jingkerman ka ba em ka bo blai u don kat mat ki ka bo blai lapan kre nagam ta jong ki Blay ko nam ta jangi ru baro nam ta buram jango amen tu ini phalang shu try ki jing doi sai sin par ablay ni ka por ni khlon ta try ngi aingu ba ngi sngu ki jing doi ka jomi ablay ya ka jing pala ka jomi try ngi try kum ni sai sin par ablay ka jing ai lat ka jomi try ngi ba ngin ring man penhar men sem ablay ha ka jing doi ka jomi ablay jis be try ngi aingu eme ablay ya ka ba ngi layo ya ka ba ngi try ya ro eme ablay ngi aingu ro eme ablay ka ba ngi layo atry ling ba jung shakring jomi atry jis be try wala ya sam ngi ablay da ka khtien ka jomi ba kum jo atry yo bala pen shai ngi bala pen shong nong rem atry ya ki jung kren ka jung ablay na khtien ka jomi bat kum jo ablay ngin shim kita atry baro ablay ya ka ba ngin pen sngo ba ngin bo ka jung ju prakhat ka jungi ngin bo ala ka donot ablay jis be try bat kham tam ablay ya ka ba ngin sa sei pat ya ka ablay jis be try bat kum jo om tang ba ngin sei ablay ra ba ngin pen tre kam pat ablay ka atry ka jung im ka jungi ba man ka sngi bat kum jo ablay jis be try ngi IT shme ablay namar me try milong uta ujung kerman ka GM ka jungi ablay jis be try namar ngidon ka jung shania ngidon ka jung kerman hame ablay jis be namar ka ba khtien ka jome ka ong atry ling ba jung Matthias ablay ka gospel jung Matthias ablay ka krenshai ablay ba me min yai don kat le mat ngi shiru ki bayap ablay shiru ki bam jukut ablay min don kat bat ngi tramim shimim eno ablay ngi try wat apa ding ka jung mat ka jung stam ka jungi wat apa ding ka jung baman ka jungi ablay mi yai don kat bat ngi ablay jis be try bat mi mlakular ablay ba min yai don kat bat ngi shiru ki bam jukut bat kum ta ablay ka jung kerman ka jongi ro ablay ka jing shania ka jingi try ngi bo ame ablay namar ditama me ablay bla ban ai kata ka jing kerman mat ka jing tengen ka jing im ka jingi baman ka singi ablay hoi try ngi mat ngi syam ngi kendu ablay shibun ki jing ablay ka jing ka jingi lara ting tengi phai shakadiang ablay ngi namla ya ka bang yo jing kerman ablay jis be try ikme ki pa ki namla try ban ai kata ka jing kerman ka jing ka jingi ki kinmen ki para ki namla try ban pentengen lani ban pen no atrai lani ban span ablay kita ki baro atrai haka donut ka jungi dei tang mami ablay uba ai kata ka jing kerman dei tang mami ablay uba ai ka jing em bat kini ki baro atrai haki jing doi ka jungi ablay ngi bo ti shemi ablay ngi IT shemi ablay haka jing pya bestat ka jomi ngi doi wi pani pro teng Jesus Christ amen